Mynta ngi la jan wan. La jan poi hi hangne jaka. Poi dang noh ne u riat kwah. Ai, police na. Koi beit ngi shong lai ngut ha wi scooty. La poi hangne hi, ngi buh parking pat, spot. Spot ne sene ne. Buh spot ne. Stay tu ke. Spot ya. Ya, spot ma. Mynta la rung spot, sene cha jaka hi, sene taxi. Bang a spot, bang a. Ha. Na asin poi ka sene nga. Sene. Asin. Ya. La don bad ne YouTuber. Channel ïa kumta? DN. DN. Ïa daw masi. Juman masi, juman masi ni. First time. Nga ruh first time. Nga la wan asin ta. Asin. Para sin dang rit. Ha. Sia kai mekama. Itu lah. Ka shandur tu briew. Ka shandur. Shan kam shibit sa ino na. Kam shibit ma. Ha. Shibit. Sngewbha ban like ma kane ka video. Hooid. Ya, share, share. Nang ki ruh ki dang ïoh peit lang kane ka video. Hooid. Kawei ka jingkyrpad ma. Kane ka long vlog ba nyngkong jong nga. Ba mele ra, ata ruh. Ngi ngeit ba support ïa ngi. Ba ka mynsiem kaba kmen, ha. Tang tang hi, khublei shibun. Sngewbha peit ïa ka video, ba ban kut. Phin ïa i shibun. Ba ki item ma. Ki item ha. Ba chenat. Ni bro te ba trim hala ba prang. Sareu na, sareu na. Une kein, uto kein bro ba leh prang. Mynta la rah kupi bad ka kolom, to number. Sia. Dep ra. Ko la poi. Next. Sini shong ni la poi khleng khleng. Ko 8 baje da, 8 baje atam poi. Enak, enak. Teng kas. Bong chis ni tak. Biang tu. The Seng Khasi is an organization which assembles all the Khasi Pnars still embracing the traditional rites, customs and ceremonies to preserve it. It was formally established. Kine ki dang ïa post. Kine ki dang ïa post, kine ki briew ne. Ngan post nga wan. Dera. Oh, dera. Eh, nga. Eh, dei. Leh mut deh, sida pulwan. Jadi gini sana. Leh lah. Kita mesti. Frame, frame clear. Kane la pynheh ISO ruh. Kham dum ban dum beit. Don dur ne i photographer. Leh leh ba. Leh ba, leh ba. Ine i dei i photographer, trim ba. Comedian. Peit nong post ruh la trim. Nang ïa post ni. Ini ban rah da plakat. Hooid, ngi rah da plakat, hooid. Mar ngi pat pawnam support ngi, pawnam. Peit ka dur. Ine i dei nongthoh kyrteng, ba ap thoh kyrteng. Haduh um lai di kjat kynti.